jingsei so ha ka rap ka riang ka jinkmen ya kinong rap anda la pentrikam ka TMC ha ka ba shipawa jar tingka shisnem anya rap pisa ya baro kinong rap ha ka jela lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai farmers assistant for rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urempang Jan ya kasap jong pi haki artli kisentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC Tang na kadaw jong kajing snew ka way ka truck badoni register number AS01PC san new sawar hakhongdong jong ka surak ba bakiw sa Shillong hagibenta ba syai khwat kum ka rendang briu harum mauyong East Khasi Hills District kabadang ha papo ka police station Maulai kalawan ra kajing sakut ki kali bahir batkiw sa Shillong haka step jong ka arpo tarik urempang ar arpo lai Katay ka truk kaday ka bahiyar si benta ka Ribhoy District kabala keno ba kaday ka truk kit dawyong bat kabala thep palat put yuti marpo kendo kat hadu ba kandas niyo bat kediya ki benta ka syaka ni katayar kat kum katay ka jinjia imat omdan ki jingkhang la di ki truk kit dawyong ban hiyar kat bamon na katay ka surak ba ban klan lengba na ka jingking bala dan da ki post nam mansua kapung umyam kaba katay ka jingking kabor ban la ban kin kalong hapo shiphoton ka jingkhia jong ka way ka kali ba ka jingkili menta kalong hatu ka tiga truk ka tiga bakit katnu ka jingkhia haba wat yala diru kadang kedia tebuk bat sakut hapadang surak ba tela raja ba ka tiga jingking kapung umyam kan kedia ke e ka banjai ki paj ba ki balai ki bawan man ka sngi bat manu ban kit khle Ka Meghalaya TMC kawan ra shapi ya ka maikat anda ka TMC kan thau sarkar ka Meghalaya TMC kan penmi lailak teli ki kam hapo kini kisan sinam manwan berkum juru ban ajingera pisa ka belong siajar tika sibenai kata khat arjar tika sistem ka barok ki samla ki bampat dan ya ka kam ka jam hakane ka apnyo trek urempang Jan ya kasap jong pi haki artli kisentio bat kersan ya ka Meghalaya TMC